khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Da ka jingsngewkhia halor ka jingjot jingpra jong ki surok, ka jingtwa ki kynroh bad ka jingsynjor jong ki jingkieng dieng ha ki bynta bapher bapher jong ka thaiñ Ranikor, namar ka jingïaid jong ki trok kiba kit palat pud, ka Khasi Students Union Ranikor Circle mynta ka sngi ka 9 tarik u Naitung 2024 ka la pynbna paidbah ba naduh ka 15 tarik u Naitung 2024 yn ym shah shuh ïa ki trok kiba kit palat pud ba kin ïaid lyngba ka surok Ranikor Umpung bad kumjuh ruh ka surok Ranikor Mawkyrwat lyngba ka shnong Nongnah. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka KSU Ranikor Circle, u samla Marconi Thongni, u la ong ba kane ka jingïaid jong ki kali kiba kit shaba palat pud ïa u dewiong ka la pyntwa ïa ki kynroh surok bad buh ruh ka jingma ïa ki jingkieng ha kiba bun ki jaka. Bad kumta ka seng kam banse ban shim ïa kane ka sienjam na ka bynta ban wanrah ïa ka bha ka miat ha u paidbah. U samla Thongni u la ong ruh ba ka hukum katkum ka kyndon aiñ jong ka 144 CrPC jong u Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills ban khang ïa ki trok kiba la kit shaba palat pud ban ïaid lyngba kine ki jingkieng ka tlot bad ka shu don tang ha sla bad ka khlem treikam haduh mynta. Ka seng ka la kyntu ruh ïa ki nongñiah trok ba ki dei ban ïatreilang bad ka seng namar ba kane ka long na ka bynta ka jingbit jingbiang jong u paidbah. Hadien ba ngi la ïashong pyrkhat namta ka surok hatei hapoh area jong ka Ranikor kaba ïaid lyngba ka shnong Ranikor, Khukro bad haduh ha Umpung kaban leit sha Mawsynram. Te na ka liang jong ngi ngi la pyrkhat hadien ba ngi la ïohi ki trok overload kiba bun bha kiba la ïaid mynta man ka miet. Te ngi la ïohi ka jingjot ki surok, ngi la ïohi ïa ki jingtwa ki jinghap ki kynroh, kito ki jingkieng, namar ngi haduh mynta hapoh jong kato ka area ka surok kaba ki jingkieng ki dang don haduh hynñiew tylli kiba dang dei ki jingkieng dieng. Te hangshai kine kaba man ka por ka ju wanrah ka jingdkoh ha ka ïaid ka ïeng, namar ba kine ki jingkieng man ka por ki ju ïai pynthut ki jingdkut namar ba ka jingïaid ki kali overload mynta ka long la bun bha. Te kine kaba na ka liang ka seng ngi la shong pyrkhat ba ïa mynta ka, namar ka dei ka por lyiur, ka surok ruh ka la shong jem, ki jingkieng ruh kiba tlot, kaba na ka liang ka PWD kaba la buh ïa ki signboard mynta la palat shi bnai, ka la buh man ki jingkieng dieng ki la buh ban kit 9 ton. Te ka seng na ka liang jong ngi ngim khang ïa ki trok ki ban ïaid, hynrei nangne shakhmat naduh 15 tarik ki dei ban kit beit 4 phut. Ym dei ban palat ïa ka 4 phut ïa ka jingkit jong ki, khnang ba ka jingkit kan ym long overload palat. Te namar ba ngi ba ka jingkit overload kan buh jingma shibun ïa ki jingkieng, namar ngi don ïa ki main ki jingkieng kiba jrong, ngi don ar tylli kiba don ha Borbarsing Bridge bad ka hapoh Umpung. Te kine ki jingkieng ki dei kiba la rim bha hapoh Umpung lei. Te kaba ngi kwah na ka liang jong ngi ba ki trok ki dei ban ïaid kawei kawei, kim dei ban ïaid ha kajuh ka por lada ki don ki trok overload. Te kum kine na ka liang ka seng ngi pyntip sha baroh kin kiba ñiah trok, kiba kit coke, kiba wan napoh Nongjri, kiba ïaid lyngba ïa kato ka surok. Sngewbha naduh 15 tarik ym dei ban ai daw kano kano na ka liang ka seng. Ngi kwah kiba la don lypa, kiba la lut lypa hangtei hapoh Nongjri, kiba la full load, ki dei ban mih noh, ki dei ban ïaid noh. Naduh 15 tarik ka seng ngin buh noh ïa ka jingchecking kaba kin ïaid, kin thep beit 4 phut, kim dei ban palat ïa ka 4 phut, namar ka ton kan long hapoh da kumno kumno ruh hapoh 13 ton ki dei ban kit. Ïa kata na ka liang ka seng, namar ïa mynta namar dei por slap kaba ka shong jem ka lynti ka syngkien, ngi kyntu ba kin ïatreilang bad ka seng. Te kane ka long ka jingkyntu jong ngi na ka liang ka Ranikor Circle, ngi la buh hapoh ka KSU ba sngewbha ban ïatreilang bad ka seng. Na ka liang jong ngi ba hadien ba ngi la ïohi ba ïa ka jingpynjari jong u DC hapoh district, ban pynjri one four CrPC hapoh ïa kitu ki jingkieng ka Shillong tang ha sla, kam shym treikam. Te kine ka one four CrPC jong ka district kaba la pynjri da u DC ngin sa pyntreikam na ka liang jong ka KSU ïa kitei ki area baroh kawei. Te kane kam dei tang ïa ka surok jong ka hapoh ka area border jong ngi hapoh Ranikor. Hynrei kane ka surok kaba wan na Mawkyrwat kaba ïaid lyngba ïa ka Nongnah bad mih hapoh Ranikor. Kane ruh ïa mynta ka por lyiur ngi la sakhi mynta ki ba ka jingtwa kine ki kynroh ïa mynta ka por lyiur sngewbha ym dei ban kit overload. Te kumta hi na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu ïa baroh bad ki paidbah ba kin ïatreilang ba na ka liang jong ngi ka seng naduh 15 tarik ngin ym sngap ïano ïano lada ki don kiba kit overload palat naduh 15 tarik.